Narlein Shatei Pastorate kaba hap hapoh ka Ri Bhoi Sepngi Presbytery jong ka Ri Bhoi Presbyterian Synod, mynta ka sngi ka 28 tarik u Jymmang ka la ïoh ban plie paidbah noh ïa ka ophis treikam kaba pura ha ka shnong Umta ha Ri Bhoi District. Ïa katei ka ophis treikam jong ka Narlein Shatei Pastorate la wan ban plie paidbah da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Reverend R M Mukti, Pastor in charge ka Narlein Shatei Pastorate, ki nongkitkam ka Pastorate, ki nongkitkam ka jingïaseng kynthei bad ki nongkitkam ka CE Union, ki tymmen basan bad kiwei kiwei de. Ïa katei ka ophis treikam la pynmang pisa kumba 2 lak tyngka ha ka ward kaba nyngkong lyngba ka skim SRWP 2022-2023. 22 nangtu ba ïoh ïachem. From HB Syngkli, jong Bah Landro, ki ïa wan ban ïakynduh na ka bynta ban sdang ban shna ïa ka office jong ka pastorate. Te na ka liang jong nga nga la pynsngew ïa ki, ong to ban ïadon bynta ngin ïarap hi, kyndiah kynsoit shibun te ïoh lah ruh ban ïarap. Hynrei ngin buh ka jingïarap na ka bynta jong phi ba phin ïoh ban, at least ban sdang ïa ka kam, kata ka dei ka jingthmu katu ka por. Bad hadien katto katne snem, mynta ka sngi ngi don ha kane ka jaka ha kaba mar syn ïuh kjat hangthie ha phyllaw mynne ban rung shane, haba ngi ïohi ïa kane ka ïing, katno nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw. Namar ba tung ba jong rap ba nga da jeje pat long reng, long nang kumta. Kaba kham bun hi ka dei kaba ïasei bha hi phi. Kumta te la shai hi. Kam dei ka jinglut kaba malu mala katne la shai. Ka dor mynta kaba rem suda. Na rod ba rem, simen ba rem, bai rep kaba rem. Kata ïa ka jinglut. La ym ong ba ngin jing ba shane phi hani, ba kwei kwei ba lut bun te la dep. Hani. Ha, ngin wei ka wra lei la dep. Te kaba bun hi ka dei ka jingsei bor ka jong phi. Na ka liang ka pastorate, na ka liang jingïaseng kynthei, na ka liang ka union, ban ïa noh synñiang. Ïa sei kiwei kiwei ki riew shimet, ki well wisher, kiba don mynsiem ban kyrshan ïa ka kam na ri na ri. Bad kane ka ïing ka la ïeng. Bad na ka liang ka jong i ki nongmihkhmat ba haba ji i ba long kam kumne, katno ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw. Ka don ka kyntien kaba ong ha ka ktien phareng, sha ngan pyndonkam ha ka ktien phareng, sa shaman. Ka don kawei ka kyntien kaba ki ong, you deserve, then demand. Long kaba i dei ban ïarap, sa pan jingïarap. Kaba mut ba phi la contribute shuwa la hi phi. La pynmuid lypa phi la hi phi. Na la ïaid lypa phi la hi phi ba pynlut ban ïaid ïa ka kam. Bad ha kajuh ka por phi pynsngew ruh lyngba jong kane ka memorandum ban ai jingïarap. Te ha i ki nongmihkhmat, tip kiwei te tip ruh nga, hynrei ha nga nga sngew ba ka eh bha ban kyntait. Jynjar hi pastor ban ong te la ar te eh. Shitom bha ïa kata. Namar ba phi la pynji lypa phi kam ba. Phi kam ka la nang ïaid. Khlor chi ingta. Phi la sei bor. Kat kaba lah phi la isei bor phi. Ka long kaei kaei kaba eh hi ban ong ba lah ruh ban ïarap te la eh hi. Lah ban ïarap ïa kata, kata ka dei ka jingshisha. Ym tang ki kam jong ka pastorate, ha kiwei kiwei de ki kam. Ka jingsngewtynnat ban ïoh ban ïakynduh bad kine ki kynhun ki SHG, ki self help group, lane ki producer group, lane ki cooperative society, kiba pyni ïa ki kam ba ki trei. Ki lah ban dei ki kynhun jong ki longkmie, ki lah ban dei ki kynhun jong ki rangbah lane ki samla, tang ba kiba trei. Ki don shibun ki SHG, ki lah ban dei kiba rep jhur, ki lah ban dei kiba thaiñ jaiñ, ki lah ban dei kiba ri jingri. Tang kaba ka pynsngewtynnat ïa nga na ka por sha ka por haba nga ju ïoh ban ïakynduh ïa kine ki kynhun. Ju ïoh lad ban kylli ïa ki haba ïa phylliew jingmut. Nga ju kylli ïa ki ong, jingkam la leh phi. Kumno ïa ka bank balance phi? Im ïa passbook ruh phi ma, im ïa account ruh phi ma? Eh, ong phi. Ba hi ba la trei i, la ïa kynshew i. Ngi buh ki table donation, ngi ïa lum shi bnai katta katta, ngi ïa kynshew. Katta ïa ka fund i ba.